Ka Mexico pyrshah ïa ka South Korea. Ka jingïakhun kaba lah ban pynkylla ïa ka dur jong ka Group A ha ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ka jingïalehkai hapdeng ka Mexico National Football Team bad ka South Korea National Football Team ka la long kawei na ki jingïakhun ba ki paidbah football ha kylleng ka pyrthei ki la ap khmih lynti bha. Ym tang ba kine ki ar kynhun ki don ka histori kaba bha ha ki jingïalehkai kiba la leit, hynrei baroh ar ki la sdang ruh ïa ka jingïaid lynti jong ki da ki jingïalehkai kiba bha ha ka Group A. Namar kata, kane ka jingïakhun ka don ka jingmut kaba khraw, namar ka jingïoh jingjop hangne ka lah ban pynjan bha ïa ka kynhun sha ka knockout stage. Ka Mexico ka dei ka kynhun kaba la ju rung man la ka World Cup la bun snem kynthih. Ka jingïohmad jong ki nongïalehkai bad ki coach ka long kawei na ki bynta ba pynlong ïa ka kynhun ban long kaba shyrkhei. Ha ka jingïalehkai kaba nyngkong, ka Mexico ka la pyni ïa ka jingïatreilang kaba bha, ka jingïaid bol kaba stet bad ka jinglah ban thaw ka kabu shakhmat ka kol. Ki nongkyrshan jong ka ki ngeit ba lada ka lah ban bteng ïa kane ka rukom jingïalehkai, ka lah ban long kawei na ki kynhun kiba lah ban leit jngai ha kane ka World Cup. Ha ka liang jong ka South Korea pat, kane ka kynhun ka la pyni ba kam dei satia ban shim sting. Ka jingjop pyrshah ïa ka shisha ka la pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong baroh ar ki rangïalehkai bad ki paidbah nongkyrshan. Ka South Korea ka paw bha ha ka jingïalehkai kaba stet, ka jingpyni bor naduh ka bynta pdeng jong ka madan. Kane ka long ka jingma ïa kino kino ki kynhun kiba pyrshang ban khang lynti ïa ka. Ki paidbah football ki khmih lynti ba ka jingïakhun kan sdang stet naduh ka minit kaba nyngkong. Ka Mexico ka la lah ban pyrshang ban bat bun ïa ka bol bad ban thaw ïa ka kabu lyngba ka jingïatreilang kaba suk. Katba ka South Korea ka lah ban ap ïa ki kabu ban pynher stet shakhmat lyngba ka jingïaleh da ki buit bad ki sap. Kane ka jingïapyrshang jong ar rukom jong ka jingïaleh bapher bapher ka lah ban pynlong ïa ka jingïalehkai ban long kaba itynnad bha. Ka jingïakhun ka don ruh ka jingmut kaba khraw ha ka liang jong ka jingïaknieh kyrdan ha ka Group A. Lada ka Mexico ka jop, kan kiew skhem shakhleh duh ha ka group bad kan don ka kabu kaba bha ban pynthikna ïa ka jaka jong ka ha ka wat kaba bud. Lada ka South Korea ka jop pat, kan pyni sha ka pyrthei ba ka long ka kynhun kaba don ka bor jong ka jingïakhun bad kaba lah ban pynlem ïa kino kino ki ri kiba khlaiñ. Ki coach jong baroh ar kynhun ki la pynkhreh bha ïa ki tactics bad ki jingïalehkai ban pynduna ïa ki jingbakla. Ka jingïoh ka kabu ban thep kol nyngkong ka lah ban kylla long ka bynta kaba kongsan tam, namar ka lah ban pynbor ïa ka kynhun kaba shah tam ban mih shakhmat ban ïakhun. Nalor kata, ki paidbah nongkyrshan jong baroh ar ki ri ki la wan paidbah sha stadium bad ki la pyni ïa ka jingïeit kaba khraw ïa la ki jong ki kynhun. Ka jingrisa, ki lama bad ki jingrwai jong ki nongkyrshan ki lah ban pynlong ïa ka jingïalehkai ban long kaba dap da ka mynsiem jong ka jingïaleh. Ha kaba kut kane, kam dei tang ka jingïakhun ban khur lai point. Ka dei ka jingïaleh jong ar tylli ki ri kiba don ka burom ha ka pyrthei football bad kiba thrang ban pyni ïa ka bor ha ka lympung kaba heh tam ha ka pyrthei. Mano ban jop, ka jubab kan shong ha ka jingïalehkai hi. Hynrei kawei ka bynta ka la shai lypa, ki paidbah ki lah ban khmih lynti ïa ka jingïakhun kaba tyngeh bad kaba itynnad, kaba dap da ka jingïaleh haduh ka minit kaba khatduh.